Khasi Students Union, Southwest Khasi District, Akastep Jangkar Pratrik Urisau, Arza Rupsan, Kumshibinta, Gajinkin Maupuram, Yagjingdap Snem, Jingkhlad no, Mei-ieid, Spility, Lingdot Langaren, Kmie, Nongaimynsiem and Pyrshah, Yagajingtmuti, Uranium, Nagajala, Kalapalong, Nagajingte, Banar, Hamau, Kyrwoh, Umdolun, Wakaji, but Kiwi Chaka, Hapok District. Mei-ieid Spility ilalong kawai na pedang kinonggele Pyrshah Uranium hapok district kabla yang scam halaga jong nongrim pat kentaj ru ya ka pauklor platerwa rak sorkar India lingba ka UCIL panti uranium napok ka chaka jongka dom yasiat pat ki chaka ba marjan kum ka mau thaba pat nongba jindren ka KSU ka penbanaru ya ka ne ka lingkho singiap kum ka singi Pyrshah Uranium anti uranium day pat menta ka singi kala lej anbu sentiru haulom jingtep Mei-ieid Spility dom yasiat kum ka jingkan mau buram pat hadien kata kan sepelong jingalang hakatai ka sunong kumang itip hi hakani ka singi ka Pratrik Risau kadi ka lingkho dap Snem basan jong Mei-ieid Spility limdo langren di balakhat no ti hakani ka singi kum ka seng ni rakhe ka kum ka anti world anti uranium day bat nakaliang ka KSU Southwest Khasi District ila pulong ya kani ka jingte banar keleng sodong apo semua kurat om dulun bawa kaji mat kan mau pak ba ya kintien bai Mei-ieid Spility yong makaspa kam la banthit ka jingla yo jonga Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? Hakabam mangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.